Yero itrai pelok mengai Eminem Myrchiang sasin pat ngap dia supai pi syakan di YouTube channel kajing bertemai ngangit scam pelok ba pidan hapdeng kamet ka basat ba ka baklan ba ngakermen ru ba kajing dei ka jong pi ba ublei pinang ye pen klan nang ni syakman hakan dia klaim bat pelok ko ba ni sami pi khandia nak tin ka jong blei ba sha bangin sedang ting pedam kli ka jongi ha ka jing duai au boleh ko ji ba ni ni klaim bat try kan ai ka buram ba jing yero shame ai ngoi me try kan iki ba no ki mamla le na ka benta ka jongi wi pi we hani klaim bat nga duai try kan dan sko ha ban dan kan lang bat ni kan bangin puli ka tin ka jong me phai mo sem ko jong me try kan dan bo lam ti yangi bon pen sha yangi kan bangin puli ka tin ka jong me da ka bo ka jongi try kan dan kinum la so thui ka tin ka jong me dei da ka jing to ka lang ka jong me kan long ka ba shai ba dia rap ingi try kan dan bangin la ban bu e ki tin ka jong me ha ka don ka jongi ba man bat penan kam ki jing long chin ringi ba malakas ngi kinong pop try kan dan ma ki pop kan ka ji ba ro tin sui pan amen kamat ka bang ko ba dia sam ba phi mata ka sngi ka dei what I doubt ni kim ki kristan bon sin ki julong ki break ba trem ha ban I doubt ladang ong ban le ka kam ko jong blei ni I doubt da kum ne ni I doubt da kum te kham tam haba ka dei ka kam ko jong blei bon sin ni kan tat ban ngi ong ba ong ni dang khna la ni ong ni la rang ba e ngi la temen bat bun sin ngi ju ong ba ka dei ka kamram ka jong unong yalap bat ka dei ka kamram ka jong ki wei pan om de ka kamram ka jonga la ni la dang la juliet teng ya kata ka kam nim kwa shu ban bat ya ka ban ngi ju ong ba ai la di ki wei bat bakin le kam kwa shu ban le nama ba ngadang khna la ni ngala rang ba e la dang pe ha ka bible polob e jonga ngi i ba ujer maya ru ulong kumju ujer maya ru la ai shibun ki daw shibun ki excuse kat ba blei khari u ba ulong unong ye thulupa ki daw ki ba ujer maya ula ai bun sin kia habha bat ka daw ka bangi ngi ju ai ka bangi ngi ju ai haba ublei u khot yangi bangi long kita kinong bot ki jong u tungin de pet palob e janga na ka bible na ujer maya ka long ka baning ko kat khot ka ban riu hadu ka ban nyau ka e ba ujer maya ula ong bat ka e ka ba ublei ula ong ya ujer maya ngati ngala ong a try ublei hakmi ngam nang kren haba ngadang khna e henry u try ula ong yanga wat ong ngadang khna na baha kino kibangan pha yame men let ken bat ya ki e kibangan hukum yame men kren ken yin pule ka khot ka phraru what shep tieng na ka banta jongki na banga long lem ban me ba ya ka ban pla yame ong utrai hang ni khngat cha phang jong ujer maya haba ublei ula khodi u baulang u tau nang yu thulupa u jeremaya ula aishibon ki da baun lat na ka kam jong unong ye thulupa pa jong u jeremaya bat upa e jo jeremaya ki jitrei ka kam kum uling do bat ka kam ka jo uling do kalong ka basup nama ba ka don lupa ka benta ka benta ka ba kin le lanu kin le ka don lupa ka jing tho la don lupa ka jing ong henry ya unong ye thulupa ki di ban up lanu ba ublei ong ye ki bakin le bat chanu bakin le ublei un ong ye ki ti ha bangi pe ba ka kam ka jo unong ye thulupa ka long ka ba kham e namhar ka taw jeremaya ula ai shibon ki daw ba uong udang long khna e ba umna ban kren ban umnang ban desha ka taka jaka henrik e ba ublei ula jabab u jeremaya ula ong ba undar ka lang ban u jeremaya ublei unam ino ya u un nang ban kren ban un yalam nanti ublei ya u jeremaya tikum yang hiru parlob e janga bon sin ngi ju ai shibon ki daw bangin lat ban le ka kam ko jong ublei haba ublei u khot yangi bon sin ka juwan ka sur bat ka baong yak hayangi bangin le yak kata kam ko jong ublei henry bon singi kenta ngi ai shibon ki daw ba ong idang khna e lani ong ila teman e lani ngam nang kren lani ngam nang ban le ngi ai shibon ki daw bangin lat na kata ka kam ka jong ublei henry to kan ma kini kentian ki ba ublei ula ong ya ujer maya bat ula ong yangi ru ba un yai don kalang ban ngi unam ino yangi ba uyalam nan tim u yangi ha kino kilyang ki bangi ngi don kam uji suru la long u prophet kat ba udang don ha kani ka perthai mo uru ula le syakibun ki jaka bar ula yalap ya gospel ka jong ublei bar ula penting kenaru ya ki beriu ba kindon ha ka lawe ka jong ki habneng bar ka bas ngopsi ka long ba bun da preng ki beriu kim pediang ya uji su u kim pediang ya ka tien ka jong u ka ba u la kren kim pediang ya kata ke
ka jing baha ka jong u la ni kim pediang ya kata ka jing internet ka jong ka beneng ka bau mu u la pen pau kini ki baro ki bau jisu la ong ki briu kim pediang namar ba kim kwa ban kala ka momon ban kim kwa ru ban eno ya ki ba ki kis ngau tenan ban le ting kan tu e phi we pe we par lo be janga tu ngau ba ya shementa ha ki yeng mane i shementa ha ka ba pen priang ya ka gospel ka jong ublei e ja baro ung kwa ba i we ru imen siam inja no ublei us ngau tenan ba du kwa ba ki bariu kin kongo ko mu jisu ula kongo yok pau jong u ba ka donor ka jong u ka long ka ba yai kwa ban ya halti ka badai kalti ka bau khpa ju lo ong yu ba un le judan jingkali la ni judan ka jingkan tan haba ublei lo ong yu ba un le ngabu e ka jingkali ha phi we hatu ublei la ju khat ya phi haba ublei u khat ya phi un pendap ya ki e baharo ki ba mo u ulatmu ba un le ling ba jong phi mo u un pen kre ya phi mo u un yalam ti ya phi ban mo u un ya da ya phi na shibun kita ki jing e ki ban wan ha ka jing yalan ti ka jong phi shakmat ublei u kwa ba ya ka tin ka jong u an pendam nok nang ba kata ka jing wan arsen ka jong jisu kan long hasien ngi baro ngi kwa ba kata ka jing wan arsen ka jong jisu kan long no nang bangin yo ban le chakata ka beneng ka bathamai ka khando ka bathamai ka ba u jisu la pen kre na ka ban ta ka jong i we we ti tung in shim ban ta lang ha ka ban ya sa me ka gospel da ka jing don kti lang ka jong i in la pendep ya kata kam ka ba ublei la kwa ingi bangin pendep to blin kut khui phi we ban ngin second biang ha ka we pat ka video